Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kasngi u Jesu kren yang badepi komno bangi dei ban pej ban khmi ban ri kendong yala ka jong ka ying kasem namar ngitip shai ba ka ying kasem ka dei kathmei jong ka jing imbru kathmei jong ka jing it kathmei jong ka jing nang ka jing stat kathmei jong ka jing bha dei mata kadau utrai ukhot wer ya phi iwei pa iwei kilong kmi kilong pa ki samla rukumjo ki ban sashim ya kana kekerdan ban shimkhya ya ka kamram ka ba phidei ban le balei utrai ukwa ya phi ba phin shimkhya ya ka ying kasam namar ba ngitip shai kuma mane ka ying kasam ka dei ka thamei jong ka jing sedang ya baro ki jinglong babha jinglong basneu ki sedang na ka ying kasam ka junga ka jungphi ngitip ba ladang ikwa bandon ka imlang kasalang ka babha ka baklain ngidei ban yo don ka ying kasam ka babha ka ying kasam ka baklain ladang ikwa bakabalang ka jungi kandon hapreng ka jingye i kandon hapreng kata ka jingye teli hapreng jong ka jingye long ka wei ladang ikwa bakabalang ka jungi kan priang hasatala ka perthei ngidei bandon ka ying kasam ka badap da ka jingye ka ying kasam ka badap da ka ta ka jingye long ka wei ka ying kasam ka badap ta ka jing ya sutho jingmot kine baro kidei ban sedang na ka ying kasam lada ka ying kasam ka junga ka jungphi ka pait ka pra ka huri ka hura ka badap da ka jing sneu klempep ka imlang ka salang ka jungi ka ri ka right ka jungi ka balang ka jungi kan long kumjo bamanga ma phi bi wei pai wei ngim kwa ba ka imlang ka salang jungi kan long ka basneu ngim kwa ba ka ri ka right ka junga ka jungphi kan dap da ka jingya pait ka jingya pra ta ka jingya shun badap da ka jing sneu ngim kwa ba ka balang ka jungi kanang tron kanang hiar hanrei ngi kwa ba nginang kiu ha kata ka jing bha ha kata ka jingi it ha kata ka jingi long ka wei ngi kwa ba ka balang ka jungi kanang kiu kanang roi keleng saudong den mata ka dau utrai sa chisin u khot yang abai phi shimkhia ya ka kamram ka ba phi dei ban shim kum olong pa kum ka long kmi shimkhia ya ka ying kasam namar ka ying kasam ka dei ka thamei jong ki jing bha baro kine ki bau trai uong Malaysia ka ying kasam ka long ka ba kongsan bat Malaysia ka ying kasam ka long ka thamei ngi ong ba ka dei ka thamei jong ka jing bha ka thamei jong ki e baro balai namar ngi tibba haswa bau trai ublei jingi uthau ya kabalang lane useng ubu ya kabalang haswa ba un sedang de un tei ya ka imlang kasalang ne ya ka ri ka raj ya ka ta jaj banru ka bangidan menta utrai useng ubu nengkong ya ka ying kasem utrai ubu nengkong ya ka ying kasem haswa ba un seng ya ka balang ka jungu haswa ba un penlong ya ka imlang kasalang ne ya ka jaj banru baro kaningi ishai nado basdang jong ka history jong ka jingit jong ka jingim kristan ka jungi ublei uthau ya ka perthai baro ka wei hadin baula dap thau ya ka perthai baro ka wei uthau lane useng ubu ya ka long ying ya ka ying ka sam jong adam bat ka im habau thau ya u adam ublei u yo i paduang kamlong ka babha ba uneu khon chunga udan marwei den mata kadau uthau lane upen long sa ka jinglong jong ka long kmi ka bandon rangkat ka badu ban senran yu ban yolong ka wei badu khnang bamaki arngut kinyo ban seng ya ka imlang ka salang mamaki kinyo kin ban penlong ya ka ri ka right kila ban penlong ya ka balang den mata kadau ko han men ko para ka ying ka sam ka dei ka thamei jong ki jinglong babha baro Hanrei menta habangi pej ya ka shongkha shongman hakane ka juk ka junga ka jungpi ngiyo iba kilong ying long sam jungi ki pait ki pra kidon hakata ka jing huri hura ke bamanga maping yo i menta omdon ka wei ka ying ke ba janai
don ka wei ka ying hakana ka perthei ka bapura kumbam pitip haba pishim ya ka sakramen jong ka jing yalong ka wei jung pi ka sakramen ya tho ma pi ukpa ma pi ka kimi kanthai bachan rang pi yo ya ka jing duna i wei haba pi lo i ka ta ka jing duna i wei haba pi wan hakmat ka duan ka dupat haba pi wan hakmat utrai hakmat ka balang pi kular ba walada kalong kumno walada ulong kumno hakano kano korkom ke jinglong ngan pediang yau ngan pediang yaka kanai kadai ke jingkular ka bama pi pilakular hakmat ublei hakmat ka balang hakmat kikur kikha ki hanman ki para ge jongpi hanrei ngi yoi ba hadin kato kanes ngi ne ki benai ne ki snem ngi yoi ba bon ki long yong sam jungi ki ya jungai no iwei ka ka dau ka ba ngi yoi ne ngi lab ba ki ne ki long ying long sam ki pat ki pra ne ki apan light tengah ne ga divers ka bang yong ha ki ne ki sngi klempep ngitip syai bamanga ma pi kom ke Kristen Katolik don divers don jing apan light tengah hanreng yoi ha ki ne ki sngi ha ki ne ki juk jungi mentah ki long ying long sam ki pat ki pra balai ngasngo banong kadau ke banang kong ba ngim kwa ban ya solve lane ban ya penjem no lane ban ya mirjing mot kumno ban weng no ya gitu gijing kane kadai kadau ke banang kong habang idon ke jing ya kanad hayi ngasem ko hanmen ko para ngim kwa ban ya wan lang ban ya wan rengkat ban ya syong arngut shit nga sikurem na silok ban ya mirjing mot kumno ban weng no ya gitu gijing hanrai pan ban ngile komno ngile chaki wei pat pi kumuk pa ka inga sam haba pidon kum ke jung pimdai shu ban lei chok pa jung pi ban lei chok kami jung pi ka kanthai ga long kami pimdai shu ban lei chok kami jung pimdai ban lei ya ki hanman ki para ka jung pi nang kong na sabe pidai ban ya wan rangkat arngot ban ya mir jung mut komno ken ngila ban weng ya ki ne ki jung ka bang isham internal problem will be solved only internal kajing jung pi arngot pi haban ya solve ma pi bin haban ya merjing mot ban weng ye kitu kajing tang ma pi arngot dei third party dei ban ra da ki wei pat hapadeng jung pi kanai kadai ka ba ngaku aban khot ban wer yangi kanai kadai ka jing duna ka ban kong ka bangi duna haka imlang ka salang ka jungi khendiat na ka banta ki khun samla ki jungi haba ki khun samla jungi menta ki kwa ban pe ya ka long yeng long sam ban te ya ka long yeng long sam jung ki bon ki khun samla Kristen ka jungi menta kimpe chu ya ka kan thei la ne yaw shin rang ne ka jinglong samla jongki kimpe chu ya kata ka jinglong Kristen ka jongki ne ka bangi ong da ka Christian character hanrei menta pat ki khun samla jungi kipe ya ka dur external beauty kam de chu kata ka internal beauty ka bangi ong kipe ya ka ne kipe ya ka jing babriu kipe jaga jinglong habar jong ubreu ne kabreu ki don kata ka jing haba ki don tang kane ka jing haba ki wan tang kane ka jing tmu hakmat ka duan ko dapat ko hanmen ko para hadin sisnem lane ki benai ba pia shong pia long ka wei ka ying ka sam chung pi kan pait kampra dein mata ka dawnga khot yang ngawer ya ki samla ki jing ki khun ki jing baro haba pi kwa ban seng ya ka long ying long sam chung pi dei ban pet ya kata ka kabangi ong Christian character ka jinglong Kristen jong u ne jong ka khnang ba ka ying ka sam jong pi kan ne junom balai namar ba ka ying ka sam kabangi don menta kadai kalawei jong kabalang kadai ka menta jong kabalang namar ba ka ying ka sam kadai ka thamei jong ka jingklan ka thamei jong ka jing katamei jong ka jing yalong ka wei katamei jong ka jing roy jing par ka imlang ka salang ka ri ka raj ka balang ka junga ka jung pi de mata ka daw hakane ka sngi to kan ko han men ko para ngin sim khia ya kane ka bau Chris ya kane ka bau try ulahi ka yangi lingba ka gospel jong Matthews kalanong lai kalanong khat khandai de khot lai hadu khat ar ukran sha yang abade pi sim khia ya kane ka sacrament jong kalong ying long sem jajar menta kabrep ki khmat ke jungpi duai pan ka bor no trai pan ka jung isnei no trai
pan kata kejeng nang kejeng start kejeng sempang nau trai kenang ba mapi kilong kemi kilong kepa giku syukurim ke sitengah haba pidan kejeng ya om dei ban lech sakit hat parti hanrei wan mapi arngot shong ya merjeng bot kumno ban weng kumno ban penlait yalade na kito kejeng yamai na kejeng ya kan at ke bapidan mapi kun samla pan nau trai bapindan kata kejeng mur kejeng perkat ke basai bapin pej ya la kejong kapatnar kejeng pi om ha kejeng bah beru ke bahabar hanrei kejeng bah beru jong kadanut jong kejeng long kristan and your Jesus Christ